kabangakwa ban update ban pentip kalong ba yaki sampel kiba ngilalum bat kiba ngilapha ndaka menta ban test hadu menta kasngi kalong 6,000 henreus pa arpo kendai teli ki report kiba ngilayo hadu menekasngi kilong 6,000 sanspa sanpo nyau teli kibalong negatif tenrei kabangas ngutnat ban batai ban pentip siki pajba joge jela mentakasngi kalong ba kini baru khatwengut la dep tes biang yaki bat ship hongut ngilayo ia ke report hakabala dep tes yaki baru arsin bat ka tes baru arsin kalong ba une uknyang jingpang ulayap na kamet ke jongki baru nangta iwei pat ngiladep yo mene ya ka report hakabala dep test bat ru kalalong negatif tehnrei katkum ka prescribed norms ngihapha biang sasisin ya ka test bat ya kani ngindang up ya ki result la kumno shibit namit la nila syai ngin sayo ya kani ki report de kata ka bangakwa ban pentip ya ki pajba nong snong jong jela baro bat kani kalong ka kubor ka bakmen ka kubor ka ba aimensim ka kubor ka babha kabingyalarai menta bayaki tu ki nongsong snong lani ki kena ki bapule keleng ki badon hapo ke north eastern states ke jongi bat kabangakwa banitu pi hadu menesngi mdunai ka khat sans pangut ki bela register tengi dang up nomor kardit ka ba khaddu ka mengibu kalong haka sauterik tenga ngeckem ba hadin jo ka sauterik ngin sala ia kaban penbet hakanu kasgi bakin wan paino syala ka jong ka jela ka jongki na kaliang ko sarkar kalong bakine ki industrial estate ka EPIP habernihat industrial estate hapo umyam nangta ki industrial unit ki badon ha West Khasi Hills ki badon hapo Jaintia Hills ki badon Hagaro Hills ya kaniru ngilasya ya kaban sedang ban pleno bat ya kata ngilasya nadu ka sautrik jong ubnai ubasan ar hajar arpo te hakabedei bat ki cement industries nakaliang ke sarkar kala tho shiti syakine ki company beper bakin pentip sya ke sarkar namar ba sisin ba play ya ka cement factory ka bamut ki raw materials ki babun ki ba hap ban warna na kawe pat ke jela te nakaliang jo sarkar kelapan ya ki detail barok nakini ki company cement company ba per bad hadin mengilayo ya kata nakaliang jo sarkar kan sashim ya karai ka bakhadu kawe pat ka karai ka bengisim kalong ya ka mining activities kabakentuk ya kalafaj company kaba don kene ka mining activities jongki bat kiwe kabalong ya ki minor but major minerals ya kitu ki company lan kitu ki reusimet ki bayo license na ka mining and geology but na ka forest department nadu ka sauterik jong ubnai basan yakiniru ngilasya ba kin sedang ban trei kamno nang ta ka weipat ka bedei nakaliang ka public transport ngilasim ya karai menta kasngi nakaliang ko sarkar bat yakaniru an pentrei kam nadu ka sauterik jong ubnai basan ar hajar arpo bakine ki public transport hala ki jong ki district ki deputy commissioner bat ki DTO kin work out ba
kumno ban Menteri Kam ya kini rai jong sarkar tang ba kajing sya ya kini public transport kan long bay tang 1,000%. 1,000% kabamut latiki don sispa teli haka sisngi kan trekam tang 1,000 teli ya kaniru nglarai ba nsdang no nadu kasngin kong bat kani kan light no ya ka Shillong agglomeration sabar jo ka Shillong agglomeration ngisya tenrei ka ba hapo ka Shillong agglomeration ya kata ngin empat sya ba yaki private transportation ngin empat sya light no kitu kiba ngihapan isu de kapas de kani karai ka bengisim menta kasgi kelong mdei ban ongpat bengi pelait pathar bangin pelait light lan henrei ka SOP ka don ka ba perking ba nadu ka social distancing batru ki kendon ki ba ka health department ka ai nakapor sikapor kini ki units ki ba per kini ki industrial street ki ba per ki ba trekam ladi ki mining activities ki ba per ki hap bat boat perking ya kini ki guidelines ki ba ngiong ki SOP ya kabala isu la penmi na ka health department na ka way kapor siya ka way pat kapor